ka jingdon jong ka district council da ka yai be hakor kom trekam ka long shisha ka jingkar khu ka don la ka jong ka banta ban yadai ka jai ban riu rit pa kumbala pun ko bo da ka riti sensa jong ka india kumban yada yo pod usam ka khando ka siam bat ka khayi ka pateng bat house nem sia ja khandai spa sanpu ar la tep kerteng ningkong e kum ka district council united khasi janja hills bat hadian sayop diang ka khasils autonomous district council bat ka janja hills autonomous district council ha ka jingbudin jong shilong mel ukurwa ka tia ri ki jing e ki bami ki jika ki bahap apo ki council bat ha ka jinglei ka kunhun kha kha shaki jaka ki budan ye ka ji kan at bat ka asam apo west castles la shem ba we na ki nomi khmat ka council na rambra jangam ula deb ban penbet penbyang ki land records naladi shimen khanang ban nom ye kundu jing e lada don ka jing e kan penbet pun uniu nomi khmat ka council ubala sa jet kum mdc uba ba jo pongrom udei ubala deb ban penbet penbyang ya ka land records jong ki shnong ki thau bat ru ban pen scam bat banyo ya ka jingi thu da ka KHDC ha ka ji kren bor usulong mel uba ba job ulai thu ba hakini ki license jong ka jinglong MDC ulan dep pan phale ya ka land records ya ki ba bun ki shnong ki budan ha ka thain langpi ka badei ka chaka ya ka japut nak banta ban pen scam ya ki shnong ki thau ya ka jinglong trai ka khando ka siam ulong ba ka jing pendep ya kani kalong ka jingkar khu khamtam e ban yada yo put sam ka jong ka chala ka badan manta padeng ka ji kren nak banta ban ya pen be yo put sam bat ka chala asam haka por ka banga nga ya de nga por banga let banga nya so pat ba banga nya le election ngong yaki ba jit yang kumu MDC jong pi ba nga nya dai khando ko siam bat nga nut bat nga la ban ong ru akmat jong ki pat ba jong ka state brok wei ba nga la ya menta la arsnam la laisnam duna kumu MDC ngala persyang kat kabala ban perform kumu MDC kabor ke jonga kabarit ndrei ngala persyang kat kabala ba nganyale ban yada ya khndo siap hang fia po konstituensi jongi kawai ka dei ko jing persya jonga ban tei ya to kadam po ka wakri hakaba ngayeng skam adu mentaro ba nganum sya dalele bat ngi ajing kublei ya CM bat ka district council ru ba makiru ki yang hakata kanong remhi ba dalele ru kinum aya ke NOC nga thrive la ia po ka house ru kila adap kubur ba kinum aya ke NOC bantai ya ka katuka kulsidam ka bawan ka project limba ka Brahmaputra Board tebat akawai pat ka bajing ya lenti jonga ngapet ba kinong mi khmat hi ha ki border area ki ba menchua kila ya perta for election mo pilatip ka west castle senrei habang ngayat ngarung syaki jaka syaki yingbriu yang mo syaki soda shnong sebab per bat hadin ke ba ka ki kene ka ba ni penbet yo put sam telong long kibun ki pat ba kimia biangkot ken sepo border area te ki don ki hima ki ba ya biang ki kot ndai ki don ki hima pat long ka hima ka biang lu ki kot mo handai ki pat ba nong song shnong pat kim biang ken ki kot nomor pitip ka jat benriu jungi jat benriu khasi ka jat benriu ka balong shidur ngala banong nomor ba hakapor menchua kamut ngishukudo kata ka jaka jong pi nangta hangta la shusi mau kamut kata ka de ka jat benriu jungi ka bangi le ya ki kam jaka menchua kim ju phos ni ban ong ban chna kot ru nomor ngaken mau ba house nem arjar henrio to kapor long MDC iba storming thong ni kilai persyang ban le kini gilan rekod ndrei ndaka jing penshit ndaka jing penchoi jongno re jongno adu ba ki nong trei batrei na district council ru ki balet ban survey ki syabe ki patba namar ba ki pensotu bakla pi ki patba ki ong ba hisien village nakot apo revenue ne fishna kot apo district council ya ke jaka ke puta jong pi kamut kan sakni no ke district council ne kan sakni no ka sarkar kata ka di ke jingi alam bakla ka ba kane ka generation menta ka suffer ken ba bon kilong mo without papers de hakata ka ba ngapet mo ba na ingin la bandon lat ban pensionai ki kot kislaya king te ngapet ya kata bat ngayu iba nakaliang jong ka land survey government of Meghalaya kala IT ya ka district council kala ai ka board ba kala ban le ki land records te de hangtahi ka ba
dakajing ya trish tom lang i em badai pet jonggalan CM hadin ki officers kini ki surveyor baro bat kajing consult ka jonga bat ki ngajing ngapa jing mut naki ngadala dia ngam tip ya kata kalan record runing kong henry hadin bangila ya ngila study ngi iba kadon kata kalan record bat duk na aba ki brio ki balik kalan record te de hangta ka ba nakaliang ga jong nga ong try ba khamtam kini ki border area ni don kam man le lan record te de hangta hi ba ngi sedang banya ya kalenti bat nga pensok thu ya ki hima ya ki shnong te labun ki pajba ki bala submit ya nga ya ki form mo chane district council ban le kalan record nakaliang shimet ru ban pensiona te kata kadi kawai hendrai nga pat ngasngo ba kadang kham kong san shwa ban penle shwa ya ki shnong ken ma uput jong shnong thau ken te yamanta ngila dap hi kumba nyo pratli ki shnong ki badan ha khaput ban le ya kanega GPS mapping ban pendap ya formalities jong alan record apa district council te nganget ba daka jingdap yakini kilan record but daka jing pas yungi kalan bil man hakani apa ka dorbar ka bangidang syadap syong ngatrai ba kandai ka way na ki kot ka ban pensisha ken ya ka khandau ka baki bat maki ken te sisin ba pas le kalan bil te kamot ladau I ascend no governor kamot kelas kham shu kelalong be kum ki register ken kum ki bala register apa revenue ni kilan record te ngenget ba da ka jingya jungi kat kabor ka bangila ki patbar ki trailang bat nge yo bangin ya le kini ki land record but nga sokman ba na lian joko office ru ki la trish tamba but haram rahi nga try da pikali ru na lian joko office ru try hapo ram rajer ngam hi ba dang le mentai kini ki land records Kishnong ki bau bajob uladep pan pha sorjamin lani survey yak palale daki officer jong khasil sama district council dakba tho lawo lengba ka GPS banlap yaki put saudong jong kishnong ki thau ki bokan thop yak snong langpi umwali madan jayaw bat ka yonong ma ki wei pat kishnong ki baladep ban tho ki brang don hapo jong ka office ban pendap ban le kalan records ki kan thop yak snong mausikar kordum dom tiu saw umwa siang bat ki wei de kishnong ki land record ki ba hakatu ka sektor ngan chuput ngi phiknian mo kane ka de kawai ka ba mo ka map ka bala dap le yo ka GPS kane ka de ka shnong langpi mo ini di bala dam ba kane ka de ka phikir mau nga thrai ka tu ka sien ka ba klumar hang tu umwali ka tu shnong ba klumar kane ka de ka umwali kane ru ngilaya dap kane ru adap ya kalan rekon te kane ka de ka bala dap le do GPS barok bala lit thau ai ken nang ko office te ading ki don kini ru te kane kadai ka yo nong ma rul adap te kane ka madan jaya rul adap ti don kisnong ki mauskar ka kerdum ki ru kitu ru kemut kidang ya proses office ladap thau lut basically bon kisnong ni ladap thau lut te basically kemut mah kini kisnong ki banga kedau banga ong ki kerteng ki dei barok ki ba dei marjan lot bakalangpi ki ba dei kham sharum jong langpi ru kidan ka baningkong kalong kum ne namar ba nyo i ba baro arteli ki jela ki persyang man pendebet yo put usam telada kini ki arjela ki shimbe ya kamon jong pat ba kamut ba automatically kini ki bangila dable kamut ki dei bet meghalia mo tenre lada nakaliang pat jong kini ki sarkar ki bakla ki jaka gi manga de land record ke bade hapo khasil autonomous district council ki bakla but ki ong ba ma ki tu ki committee ki ma lada ki bakla ki ong ba ki tu kisnong ki hable no shapo assam te ke de hangta ken ba kini ki kot kin play ka role but nga nget scam ba kini ki de sha ki kot ki ba la ban pen scam ba ka de ka jaka ka jong ni but ke bade ba pet ka khasil autonomous district council hendrai lada pat ki sarkar kini ki ar sarkar ki ma ki ya bet kat kum kamon jong pat ba hi ban pen bet yo put sam ngatrai kanumi kanon no problem but ndrei pat for other purposes pat kan yarap yaki how ka ba ki let chaki bank man shim loan ban let chaki ma ba pin let chaki various offices ai ka ba ki pan cha block
baki le ki scheme kan yarap baik kan ya marba it's the first time baki shnong ki don ki ne ki map ki pelada le GPS kan hapok kal than boda ki pajba kham tam ki basong khaput ki hima ki badan ki khaput mo kin hap ban long active ban le ki ne ki land records it's very important namar ba ki mo ban bapisudan tangga kot no CMA ka bhav hindan lang na po ka district council namar ba ki CM baro ki dan po ka satri jong district council tela don lina do district council tengah nget ba kan klan ma andre ya ki we ki area ki constituency tengam da tip ki ya le ni am andre ni te bangi POE ki jingjanjar ka ba wan ban na ka por ka porte ban se ban bom don ke ban bala shai da ong ki brio pun I pidan ayu tel ngia le ke ngi hab le ban se ngi hab ban le ini ko ilan rakon ningkong ka bakong san yaki hima kadai ba mo kadai ban stop sha ka benami system pi bun sien hi ki jaka da pipet ki ba persyang ban rung ki dekhar kamat ki rung sha lingba ka benami ki thit jaka ki dekhar akarteng khasi te kani sha kadai ka wei ka ba nakalian jok hima na liang ni district council na ka agro kaladon ka ba balak ban pencitom gini gi brio gi balik benami te kani ka dei ka wei ka mat ka ba ki hap shim khia ba nak kaliang ka himaru ki dei ban long gi brio gi ba ndei ban long ma ba ki dei ban long gi brio gi ba start but aba ki sothu ba ya ki jaka gi badan kham tam po ki khaput ki dei ban biang gi kot kisla te nak kaliang jonga te ngatrai ka hima hi ka dei ban ya consult lang ba ki district council mo ki jaka bam hap constituency jonga marba ma teng gibri ki ongka district council kale ayu ndai teng kibon ki ba district council kale te ndai gibri ki ban mi ki bi ban wan in chaka office ban ya consult kumno ban le kumno ban ya tai kumno ban pen bahagen kata ka de gawai ga khubor ba ke hima ka di ban ya trai lang ken ba district council nginget ba daga jingdon jongkineru kan nang kham khlan chu ken bangin ya pen inia ban Assam maru Assam de shu ong constitutional boundary bet ban ka por da ong ta te ndai haka jing shishapat dengi ong kumta kat kum ka constitution te kaju ka district council ru ki ong kumno ka constitution ka kodo kumno but all the territories which falls under different khasi states shall be under the district council that is also under the constitution so dengi like constitutionally ru kumot boroar kan Assam ru ong constitutionally tengi ru yang according to the constitution mo shwaya ka North East Reorganization Act shwaya ki tu ki an ki ba dang wan dang shen baro ngiyo shwaya ki district council hadin bangiyo ka jinglat lu te ngatrai kan kham scam ka ba ngiyo shwa namar ba la krenchai ba ki tu ki mo ki khasi states ki ba day hapo kane ka jala ka jongi ba bun ki khasi states mo kin day bet hapo ka jingpet jong district council te constitutionally ru we are very strong bangin ong ba lada ki bakla ban ya pen bet yakini regional committees te simple kan poi bet shakut kan mata